kinong kitkam ka parti UDP Ribhoi district lambat kinong ilam juga state menta ka janmiat kila alum ya ka jingalang banya peliu jemut adin ka jing inok kam ubak don bok kemdek kumu presiden ka UDP Ribhoi bat balik pania sopat caka NPP ya kan ka jingalang la penlong silyang umdo ka bahap apo ka mawati constituency hakan ka jingalang la iwan banidon lang doba Titos Khan working president ka state UDP ubak Jimino Mautho general secretary state UDP ubak Balajirani working president ka UDP Ribhoi ubak Michael Kharunai secretary UDP Ribhoi nalor kiwi kinong kitkam na ka state ban napo ka district ubak Balajirani kumu working president ka UDP Ribhoi bat ubak Dairo convener juga regional democratic align ulo ong baka Jimmy no jong wayu nong kitkam na ka party kanong pentolot ka jingklan juga party UDP bat kum kinong kitkam ki bakhamat kidang log ki baskam bandang yai trishdom ban pen kiwi ka party Sibun ya pi ke perlok bedanang negapor ni penpau ke jing so kemen hakan negasi ke ba hadin ba play hakilat thai kubor ya ke jing resign no jong presiden jong ka UDP ke jongi hapo Ribhoi district rengkat bat kato kat ni ke nongkit kam jong ka party ya hakan negasi yo ya kene kalat ban kendu hakan jing rengkat ke working president jong ka UDP central body berarti general secretary jong ka UDP ke jongi central body nang tai general secretary jong ka Ribhoi district UDP ke jongi president jong ka youth UDP Ribhoi district hakan ni ka por ngiyo ban pensai paitba nang kaliang jong ka party ru halor ka jingmi ke jongki kumbala penpau nang kaliang jong iba donbok hamde ba nang kaliang ke jong i im don kanu ka jing sngou la ka jing persya halor ka party kani nagadau simet ka jong ihi bat hadin ka bang ilayo sngau ya ketuka kubor ka ba nakaliang jong i ilami namang takadau nakaliang jong i ngila persang ban lum ban lang ya ki nongkit kam jong ka party jong i baro mantaka singi don na baro santli ki constituency ki nongkit kam nadu ka district ke nadu ki women's wing ki youth wing parents body na ki circle ki bapher bat ni dang dokumen sibon ba ki nongkit kam ki badang don hapo jong parti UDP ki dang long ki ba scam ki badang shirhem aga banang penklan syu ya ke parti bat ngi scam ru ba kum ki nongkit kam jong parti baro nginang yai beteng yang ke kam aga bang nginang ai ke jing syakri omtang na ka parti hendek hamtam na ka benta ka imlang ka salang aga bede bat ki pai ba nong song snong ki jongi bat nagaliang ka parti hi ngim don kono ka jing sngo halor ka jing mi jong iba don bok kadi gamon ka balai lut ki jong i ngangek ba ka jing mi jong wi ubriu kam de ka jing pen atlat ya ka parti henrei kalongkum ka dap ka jing benang pen klan su ya ka parti bangin nang sei gi briu gi batmai ngengek ba ki hapo Ribhoi district ki jong i ki nong tre jong ka parti UDP kim de su ki badang duna ngidang bon ki nong kitkam ngidang bon ki nong tre jong ka parti bat kum ka parti hi ngi kermen scam banginang yo e ki nong kitkam ki batmai ki banang treasure hem nang ka parti parti hi kumbangila penpau meneh mo kadi kadau simet ke jong i bat ngim sngo phalasyu ru ha ka baide bat kane ka jing rung ka jing mi jong ki briu khamtam ha ka por jong election bat yo le se na kaliang ka jong i idon kano ka ba ikmi lenti da ku muipat henrei na kaliang ka ba PE gitu ki lai phongot ki ba mi kitu kim de tang kinong kitkam ki ba bun ki de ki dekhot hapo jong ka parti ki ba de ki nong krisan ki ba ndai ki nong kitkam ki ba khamat ndai ki nong kitkam ki ba khamat hang ni ngidang don baro ki nong kitkam ki ba khamat nadu ki working president ki vice president ki treasurer but tang i president jong ka women's wing napo Ribhoi napo nongpo constituency ibala le rengkat bat ibat katukat ni ki bade ki advisor bat ki vice president ki balami rengkat bat ngangit bakane ka jingmi ka jong i kumbang alakren ba kapor election hi ka judon hi kum kane bat kane ka nong khta ai ka party ka jong i kum balawang mene ba ka party ka jong i kanang penklan ya ka jing trekam ka jong ka bangin sei ki bri ki batmai menteri shirham nang ta ka party ka state party nakaliang ka jong kum working president bat i Pak Jimino Mautho kum general secretary ni so komen bang iwan ha kani kasngi kani ka janmiet ya ka jing sim khia na kaliang jong i general secretary jong ka Ribhoi district UDP bat kum ju i ba balajit kum convener jong kani ka district bat ni no kit kam bagila ban convince immediately kamut tang si singi asngi hadin balami ka tu kubor ba
presiden jong ka district ulah resign no anak parti UDP ni dokumen bah kani ka sing le i kat ni ki don ki nong ket kam jong ka parti ki bedang don ba parti kumbala pensai na kaliang ba balajit na kani ka list ka ba ki don ki nong ket kam kumba arfu saungut ki ba kentu bagi member ki long life saungut bagi step member jong ka district to ki ba mi nang ni ki don tang kumba laingut nakalis jong ki step ka bamut jong ka step committee jong ka district te hoi kila bandon ki kumbala pensai mentan ki nong kersian na ki konstituensi kumna nong po kumna po mau hati lani na ki we konstituensi kumna jirang la pantat tinrei nakatu ka list ka bangi i kot kubuar aku arba pensai ni baki don katu ka ningut ki da baburam ki don ki rangba ki member ki bawanrung dang ha kanika MLA election kidang siwanrung kidang wan paniaso tang na menta ka election tengi itu baki ni gibreu kide gibam scam ga jingmut jungki kabamut baki rung ha ka parti tang ha ka por election bad dadap election namar baki candidate ki remno te ki mino ti rengi dokumen bahang ni kidon kini ki khot ki jungi ki banado arpo arpsan snam manswan nadu laipo snam nadu basengi ke UDP kidang ne ba ka parti kata kadi ke bapan kemen ingi kong ka parti mangidon ang ni gibreu ki riurang ba akan ni ka por kilaban keren ya ki sibet ru iba don be ba ka parti lada job ne remru kidon ba ka parti kata kadi ka ba pen sultanat ingi kong kinong kitkam ka parti na ka state parti kalong ba kidon kinong kitkam ki balong die hard bat ka parti ibane ba parti nata ko an pensai susu hangi ba iba hakot kubuar ba udan we ba ong chief advisor juga district tengam tip nadu menung la tung chief advisor mo kumba Rafael masa ini nang ni kim tip kata ka jing tung chief advisor yu ngim dan jing tip kata tengam la syukam mo kabamut dan ki beriu ki ba la syukam mela de bagi dai kita kinong ket kamru jong ka parti te hoi ya kata ngim so ya ka bala dep la dep ring ya don hakani ka por bat kini ki khot ki nongket kam ki balawan na ka district ki balawan ru na ki konstitusi baro ba khamtam na mau hati namar hamau hati presiden de ba don bok jong ka circle de presiden jong circle den rai kumbalong menta ki don hangni sibun ki nongket kam ki badang ne hi ba ka parti te ka jingwan jungi ni ka si kalong ban aimen siam ban pen klain ban ribam yang ka parti ni apa Ribhoi district bat ngi kermen ba nginio bani treba na bentakan ni election MP jing pensai na kaliang jong iba balajit rani belong to i convener jong kaneka regional democratic alliance hang ni Ribhoi working president ru jong district te na kaliang jong iba titos ru kumui working president jong ka party jong i ka jala megalia na kaliang jong ila pensai na syukwa ban ong tang ni ka wei ba hakabai dei bat iba don bong bat katu kan ni kiblaya mi no na kan ni seng UDP nang ni Ribhoi district hoi ngi pen pau ya kan jing sosi na kalyang jongi mo kum ka parti namar ba don bong ila don bat ka parti jongi la slamba te hakini ki kendiat hak jing shamen sim tayo ngadang ya keren bat i kumba arsian le laisien har telefon bat ngidang ya keren mo dang ya khana bat i dohot i don hi ke jing kren benyau na kaliang jong i ka bai di ber ka jing trekam de parti den ring ngam sim poi perkhat pada ba kan poi sadu ni put ba na kaliang jong i ba in mi no na ka parti ken namar mo la de riurium jong parti la mi na ka parti den re ngam don e ban ong ka de ka rai simet jong i hi ba jong ki kat tu kat ni den re hadin ka jing mi no na kaliang jong i Nilayo ya ke telefon bede mo kajing persona kaliang jong ki babon ki nong yalam jong ka parti hang ni Ribhoi ngam simpoi perkhan mo ba kidang bon ba kita ki nong yalam ki bedan hang ni Ribhoi district te hadian mangla phone ba i secretary ba Michael Kharhunai te hadian mangai i ka ni ka list jong ki nong kit kam ka parti ngasiam ba nakasya 4% Pai kibami na ka parti kita kinong kitkam kilong tang da si ngam tip 10% ki don na kim don na tang laimut tepi te baro kini ki nong kitkam jong ka parti Ribhoi district kidang long intact kidang don na ka parti ki jong ni te baro ko nga si ong tang di ka wei ti ka parti ki jong i ka parti
parti riulum ke barim tam bat ke bahia tam kini ke jalan ke bani ngidon khat arngut ki MLA menta ngidon bon ngut ki MDC hari khasi jantia mo Khasi Hills Autonomous District Council Jantia Hills Autonomous District Council Wangi juong ba kani parti ke jongi kala asyong karbon na kajat bendrio ke jongi Tile si haki por election doni bami UAR tambah kai ke badon na kajingmut jing perkhat jing padba te kalong dah kumoi pat pi kidang don bon ba ki bakershan ya kani ke parti ke jongi haka tu ngi dang kini khanjat ngi yo man pelong meeting hang te ho umroi kan no ke jing sultanan baki wan mo ki nong kit kam na keleng ban pensngan jingi ho umroi constituency haka bai dei bat kani ke jing elap election jong kani ke MP mo tengam sing poi perkhat ba kinyawan hadu katu te kamut ba ki brio hang ni hathan ribhoi ru kidang don kata ka jing song chan ka jing song ie ya kani ke parti kan tena kai ka dau bai ba don bong imi te ngam la ban song thu ten re ngi kum ka parti pa ngi hap hi ban ya chakmat te menta PE hi hakani ka janmiet ka pementa na keleng kini ki constituency mo ki khmat jong ka parti UDP jong i layawan hane menta ban ban penpau ya kata ka jingit teli kan jong ki nongket kam jong ka parti hang ni hari boy te banganget scam ba kani ka jingmi jong ba don bok bat ki wei katu kan ni kanum kata yang i hakani ka election ka pementa bat nang dia le sing in saban perkhat kum no ban penwandur ban pen kampen bha shu ya ka parti jong i hang ni hari boy district